Shubor nakaslem jong unongsan hima. Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council ba penyait sing sim haba keren halor ke jingyo like lan kaya di yathit haki benta khaput jong ke jela Meghalaya bat Assam ke haki benta jong ke them raj marwet ula pentip bakum ke isi hadin bakala bishar benya kala shim ka rai hadin ke jingwan ra jong UEM baka notification jong ke district council ka long ke bala dep ban pen kre ha ke bakan donno uput bakat nu ki brave kin la ban thit jaka hapo ka raj marwen habaya keren bat kinong thok khubor hadin ke jingelang jong ke isi nakalyang ba penyait sing sim ula pentip bagi nu ki trai jaka ki bede ki khasi ki batmu ban bo ye ki jaka sa ni ki homestay kim la ban bo palat ye ki jaka ki badan ar akar badru ne benta ki karkhana ki resort ni ki hotel kimla ban bu palat ye saw akar nang taha ga bede bat karep karyang ru kamdei bantam palat ye shipo akar bat ye gani ga jo lamang ru na ga benta ki school ki college lani ki school ba ha ka kimla ban pentam ya ki akar ki bala bu de ka council uba penya ula pentip ru ba anam sha ye ginu ki reulum lani ki bre ki bamdei ki trash nong lani ki khasi jantia bat garu ki bana ka jela Meghalaya bakin thit jaka ha ka raj marwen ka baha papo ka hima melim but what ye ki badan laki jong ki jakaru nakalyang ka council kan bo ye ka we ka committee ka ban sorjamin but pej benya ye ka we pa ka we ka jaka ka badan khaput Assam but Meghalaya na ka benta ban wat benya ye ka jinglong trai jong ki breu ya ki tei ki jaka Jing light lan, jinglong pathar, kaya di yathiat kendo hakaput Meghalaya Assam, hang thia po them right marwen. Habai day bakani ka executive committee benta kasngi klashim ya karai hadin ba EM in charge jokalan ba tibor pathau lawan ra ya kani ka agenda haka meeting. Ba ka notification na ka district council kan mi menta kasngi baro la de pen kre bat ngin sa ai copy pi bakan don no kata ka ceiling lene uput bakat no kibriu kijungi kinla ban thiet jaka hang thi po right them right marwet lane kinu kibala yo jaka kita kitrai kibade ki khasi lada kitwa ban bu ya ka homestay kinamla ban bu palat ya ka arika lada dei kanu ka industry na ki karkhana kiwe kinamla ban bu palat ya ka saw eka lada dei kanu ka resort na ka hotel kanam dei palat ya ka saw eka but nakamta kanu ka jing rep lada ka long ka rep jhur ne ki rep so na kiwe kila ban ong ki agricultural dan ki horticultural land kanam dei bantam ya kashpo eka but ikinunu ki educational establishment lada kalong ya ki school kanam dei bantam ya ka pra eka lada dei ki colleges kanam dei bantam ya kashpo eka lada dei ki universities kanam dei bantam ya khatsan eka but ya ka vocational institute kanam dei bantam ya ka san eka nangta ya kanu ka jing bo na menta ban ridok ha lani ka fisheries namdei bentam ya ka lai eka na ka menta ka jingri kumya ki jingri kumya ki snyang ki siar niki ki livestock farming kanamdei ban palat ya ka lai eka la dei ya ka cash crop plantation kanamdei khat arika la dei ya ki hospital niki nursing home niki wellness center kanam dei ban palat ya kasan eka la dei ka sports academy stadiums sports complex kanam dei ban palat ya kasan eka la dei ki religious institution kanam dei ban palat ya kasan eka la dei ka commercial establishment kanam dei ban palat san eka kani ka siling kamut kandei ya ki khasi ki jongi ha kiba don jaka menta hang thi but kiba thumu ban thiet jaka bya hang thi te but nakaliang ka isiru ngila shim ya karai menta ka kan mi ka notification ba annam sha shu yano ki reulum ki bamdei ki indigenous tribal jong ka jela Meghalaya ka bombot ki bamdei ki khasi ki jantia ki garo bakin yo thiet jaka hang thia po than them right marwet hapo ka hima melim ka bomot
lada day kinu kirilom na kiwei pat kijela kinem yo thiet jaka shu hang the hatem right marwet kata kala shai na duk tasngi but nang ni shakmat ru what ikip thi ki bala don hang thi nila bu ikawei ka komite nila form ikawei ka komite kabakani ka komite kan lek ban soljamin lane ban lek ban jurip ya kawei bakawei ka jaka hang thi po khaput Meghalaya Assam ya kaban wat benya ya ka jinglong trai jong Kipriyo hakti ka jaka lada ka long name ka jinglong trai khasi lane yakini indigenous tribal jong Meghalaya Jentia lane yo kadai ka jing yo kadai ka jaka belalong trai de kiwei pat ki jai benrio jong kiwei pat ki jela ya kata dalai ru nginam syak nang dish khmat te kini diki artli ki mat bakongsan ba ki bangila shim hakanika rai jong ka executive committee pi ya kat ngin trai la ka jong ka benta kita ki bathir kinsal jenjari la de ngi tengin hab ya dai ka jakala jong ngin hab ya dai upu la jong hab ya dai ka khndo la jong te haba pi thiet ya ka bom de te phila do e de nam de haba pi su thu ba pi thiet ha ka jaka ka bom tikana ba phin long trai ha ba phi yo da kalenti ka badai ba chu thiet jaka kat ba mon mot phila sha kani kalawan phai biang shaka ra ya kata ka jaka kila ba thiet tenne yu kan kin long trai di kibre jungi henrei lani kiran ya ka jingyo jaka juki bom dei pat ki trai ri ki jungi ha ki khasi jentia ki jungi ta komot ngi hab bai ban banyak kun ya kani nginam la ban lada la sedang nang thie kenja sosialisha pedeng sor ke jungi ngilai i ki kes minta madan ting ka don chatu ka don tengim kwa ban don kum kini ki jingya de thie khndo da ki bri bom de ban yo khndo hang ni por khasi mut ni bom biang kata te kamu kalawan phas ni dang la ka jong minta nakaliang ka state government ngila pressure ka state government ru ba nakaliang state government kan hab ban shim kya video kanika benta ba balai penlong reulum bet yangi hapo henre ngila menta pat la ngila puli bahaya ka an ya kanika ak jongi ka bang idon hapo council ka kanika lan ak aja arpo ka klan ba kanika lan ak jongi namar ta ka ngin hab ban rekam la ka bor ke ikhtiar la jongru kat ka badan la ka barit na ka bahe kendiat na shibun ni hab ban rekam ha bakaan ke menta ta ngi pen scam ya kanong rem la jong na mangiru ngi thau an ngi pen scam te kanu ka badai kanu balai tingin sapet apa ka code of law dalak tingku